Publish bun parlog bat ngap dia subhai biang sesian par ipi channel YouTube channel ka jimpan thamai. Parlog kumhagan diga por Easter. Bun da preng jongi ki Kristan ki kenmau yo Jisu ek baula le dam ta ka jongi. Bat kele chaki yang mane bat ki pendam mela dia bat ki mane yorop nan buram di kateng ka jong Jisu. Ni borok ite bau Jisu ulami pat bat ra em nam ta ka jonga ba ka jong phi. Bat habang i khodi u man ka por ujujubab nga em ngan wan bat ngan jubab ki ke ba phi kwa ngan ai kan lu ka jengben ka long shisha ba Jisu lo ong ba ngalayap bat ngala empat ti perlo ha ka por Easter mentang kwa ba phin mau lai tali ek bangi de ban kan mau ka jem ka jongi ka banding kong ka de ka jing yap ka ba ar ka de ka jing tem bat ba lai ka de ka jing mi pat ka jong Jisu Christ bat bu na preng jongi Kristan ha kan de ka si Friday bala deb kila ya rakhe ya ka Good Friday bat kala le cheki yeng mane bat kala kan mau ba kum do las dien yo Jisu halor ka ding na bat ulah syitom kat bau dan halor ka ding pna bari ken mau ekini hinyau tali ki kentian ki ba ulah kren kat bau rang dan halor uding pna bar kini ki hinyau tali kentian ki ba ulah kren khaddo kalong shisha ke ege be don kam yangi bagin ken mau ki ha em ko jangi ba man la kasngi bar ngi i ru ba kum no la syitom nam ta ki pop ki jonga ba ki jong phi bar mata sngi kwa ban phin ken mau na ka banta ka jingmen ka jongi ula sha shitom mo u ti parlog to gine pet pat sha ka jingmi pat ka jong Jisu tegin phai sha ki Bible ka jongi sha ulukas ka long ba arbu south khat ka ba iningkong hadu ndrio ti ha ka singi ningkong ka tayo habakan sa shai bergun kilalet sha kata ka jingtem kidara ya ki jing ubi ya ki ba kilaya penkre bat kilaya sham bala pentelun no ya umau na kata ka jingtem haba kilaya besod hapoti kim shem ya kamet jong Jisu uba utrai kala jiati haba kidang yakuslai shphang kane hakmi ru arngot kirang ba kila yeng hajan jongki ha ki jang ko bapharnai le e tikat ba kila ya sheptieng bat kila ya pendam laki khmat sha ka khando kila ya ong haki balai phiwat ya uba im hapdeng ki bayap om dan hangni ndre ulami pat tekan mau kumnu ula ong happy menba udang dan hagalilaya te perlo haning i bau Jisu lami pat hagaski meningkong e jang katayo kat bakadang shai berngut ulaya hagasngi ben kre ula shong thai hagaski sabaton bad ulami pat hagaski meningkong e jang katayo te perlo haning i bagajing mi pat ka jong Jisu kalong shisha ka khubor babha yangi iwe piwe da ka bami pat Jisu la job ya ka jing yam bad la pendram ru ya ka jing sneo ti perlongi i hani bau Jisu layam la tebi u bat ulami pat bat kumjo mangiru gin yam on teb ingi bangin sami pat ha kasi ka bau Jisu no sawan shaw yangi ti perlongi de bandan kani ka jingkermen hangi ba on sawan shaw yangi bangin hele chabanang shakata ka banang ka thamai ka khalo thamai ka bau Jisu la perkhre nam ta ka jangi hidi bandan kani ka jingkermen nama ba Jisu shaba unle chabanang ula kular yangi ba ula ong baun sawan ban shem padengi badan yalam yangi sha kata ka bendeng ka thamai khandau thamai ba kani ka jikermen ka joi kamde ban ko tang shiteng por kani bandan hangi man ka por bangi ban kenmau bau Jisu layap la tabiu ba ulami pat te polok to gine dan kata ka jikermen hangi bangin ab ya kata ka jingwan arsien ka jong Jisu to blen kur khoi pi we amen.